India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden Volodymyr Zelensky ke Ukraine ula ong hakasngi baar balala ba unong yalam ke Rusia Vladimir Putin ula yo ya kejing job shimet da ka ba ula syakot ban ya keren bat Donald Trump haka kendau jong ka US. Bat kate kejing ya kendu kalanang penslam syu ya kejing penjari kendon persya ya ke Moskow. Zelensky ula kentaj ru ban wengno ya kisipai na katan Donbas ka badan syapang mingi jong ka Ukraine kum sibenta jong ka jing ya te kular. Hadin ba utram ula ai jing mud ba mau ba Putin kila ban ya keren ban bujli jaka ban penkut no ya katma. Kate ke jing yalang ka balatmu ban long ha Alaska ha kasngi toding ka banwan kande ka baningkong ha pedeng presiden ke jong ka US bat ka Rusia nadu usnyam arajar apwe. Bat ka balawan ha ka por ba utram udang persang ban penkut no ya ka jing hertma jong ka Rusia ka balajan kenjo syakalai snam shiteng persya ya ka Ukraine. Zelensky ubam syam latmu banya syam benta ula penpau ya ka jing sokya ba ka Rusia kan bu ka jing dawa ki bateng bat ba utram un sa thau ka jing yate ka ba penlong ya ka Ukraine ban IT ya ki jaka ba he ngin weng no na ka than Donbas lada ngi weng no na ka Donbas menta kasngi ki kut jongi ki jaka jongi ki kenjang ki bangi sensyar ngi sapli ya ka jingking na ka benta ka Rusia ban penkre ya ka jing hiatma ong Zelensky syakilat batai kubor ka Donbas ka kentop ya kitan mingi jong ka Ukraine kum ka Lugan bat ka Donetsk kiba ka Rusia ka kam ba ki dei ki jong ka bat kala persang ban sensyana du ka basdang jong ka jingwan hertma jong ka ha usnam arajar apuan. Zelensky ula ong ba ka jing yalang ka banlong ha kasngi toding kan pensangi eno ya kita ki jing penjari kendon themai jong ka US persya ya ka Rusia. Ki jing penjari ki ba utrom ula kular ban le lada Putin u kentaj ban pensangi ya ka thema jong Kabaningkong unia kendu haka jaka jong ka US kabanga shim baka de ka jing job shimet jong kabaar umi na ka jing long kerpang namar ba uya kendu haka jaka jong ka US kabalai da ka jing ya kendu ula penkriya no la kumno ya ka jing penjari kendon ong Zelensky ula ong ru ba ula yo ya ka jing penidak na unong mi khmat jong ka US Steve Wickows ba ka Rusia kala ban menjur ya ka jing sangi Asia klem da pensya syu